U Bait Jigur Marthong ha u snem 2018 u la ïoh tiket na ka party NPP bad u la ïaleh na ka Mawshynrut constituency bad u la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Katno ka long ka jingkmen ïa ka Mawshynrut baroh kawei ha kito ki por. Bad ha kane ka kynti kaba mynta ruh u Bait Jigur Marthong u dang ïeng hi na kajuh ka party NPP napoh Mawshynrut constituency. Ka shong ha phi ki paidbah, la phi dang ai ne em ka jingkyrshan ïa u Bait Jigur Marthong? La phi dang ibit ne em ïa u ba pynphai ïa u hangta ïa poh ka ïing assembly? Ka shong ha phi ka rai, ym hano hano ruh. U Bait Justin G Momin u dei na ka shnong Nirang. U la pyndep ïa ka jingpule ka jong u MSc, North Eastern Hill University, NEHU. Bad ha kane ka kynti kaba mynta u la shim ïa ka rai bad u la ïeng ban ïaleh na kane ka party TMC, Mawshynrut constituency. U long u briew u bym pat don dak sniew ei ei na kane ka party TMC bad napoh jong ka Mawshynrut constituency. U long u briew uba dang khuid bad u long ruh u briew uba kloi ban ïarap bad kner ïa la ka jong ki kti la kino kino ki kam baroh. Hato ngi ibit ne em ïa u ban pynshong ïa u hangtei hapoh assembly ba un long u nongïasaid na ka bynta ka ri Khasi ka jong ngi? Lada ki wan kino kino ki aiñ kiba khlad na ka sorkar India ka jong ngi, hato ngi ibit mo ïa u ba un long u nongïasaid, u nongïada ïa ka ri Khasi ka jong ngi? Bad ba ngi ibit ne em ïa u ba un long uta u nongmihkhmat na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi ban peit ïa ka jingduna ka bha ka miat, ka shongsuk shongsaiñ ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi baroh kawei. U Methodius Dkhar u dei na ka shnong Tynrong Mawsaw, West Khasi Hills District. U Methodius Dkhar u la pyndep ïa ka jingpule ka jong u. U long u briew uba sngewrit, u long u briew uba jai jai. Um ju ñiew shiliang khmat ïano ïano, la ïa uba duk ne uba riewspah. U long u briew uba kloi ban ïarap ïa kiba duk kiba kyrduh bad ïa kiba donkam ïa ka jingïarap. U long uba la kloi ban ïarap. U Methodius Dkhar u la ïaleh ïa ka election ka jong u ha ki snem kiba la leit noh. U la pyrshang ban ïeng ban ïakhun ïa ka election na ka party Congress ha ki snem, ha kito ki snem. Bad kaba sniewbok pat ïa u ka long ba u khlem ïoh ïa ka jingjop. Bad sa shisien pat mynta u Methodius Dkhar u ïeng ban ïaleh ïa ka election na ka party HSPDP, Mawshynrut constituency. Hato phi ibit mo ïa u Bah Methodius Dkhar ba un long u nongïasaid na ka bynta ka ri Khasi ka jong ngi, ba un long u nongïasaid na ka bynta ka jylla Meghalaya baroh kawei? Lada ki aiñ kiba khla jong ka sorkar India kin wan, hato phi la ïadei shisha mo ba un long u nongïasaid na ka bynta ka ri Khasi ba ïeit jong ngi? Sa ïa jied hi ma phi ki paidbah na pdeng ki lai ngut ki kyrtong, ka HSPDP, NPP bad ka TMC. Hato phi dei mo ïa u Bah Methodius Dkhar ba un long u nongpeit ïa ka dong ka thaiñ baroh kawei ka Mawshynrut constituency? Hato phi bit mo ïa u? Ka shong ha phi ki paidbah. Kumno phi ong? Sa ïa comment ha la ki jong ki jong ki comment ki jong phi. Kumno phi sngew? Ïano phin jied? Ïano phi bit ban pynshong hangtei hapoh ka dorbar assembly ba kin long ki nongïasaid na ka bynta ka ri Khasi, ka jaitbynriew, ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum? Sa ïa peit ma phi, sa ïa bishar ma phi, ïano phi bit, sa comment hapoh.